Yakumno pen khot yala kalanti sam chisba ka khandai lalong ma khandai ka ong bumni dakumno samla pen khot yala kalanti padan ke jingli bak kamat preng han po kumta kalong ya pilang baro bak khamtam kumbal om ya kisamla kalong kumno pen khot yala kalanti bak puli ngatu ka basa ro ko om da ka ba ule sumar kat ba kum ka tim jong me kum no ngin pen khoi yala ka lunti da ka ba ngin ko ken ya ka tim jong blai la ngin ko ken ya ka ai i hukum i badan bal tho a tim jong blai kum no ngin la ban pen ko ngo yala de kum no ngin la ban sumar ya kita ki ru ki bla tho ha ni kien jong blai ba kata ko wei ka ba kong san ka bang idan kam bangin la susu bangin la su ban plik jimot ya kien jong blai bangin la su ban ngam jeleu bangin la su ban pen bahai su ialah ka jong ka lenti ka bang ya kum ki kristan kalong bangin pen khot kan ialah ka jong ka jing em te kum ta ha ka Shiti berikong Petrus, lelong berikong, kat san kat riu, kahikai berikong, ba ngidan kam berlong ki bakoi, nama uta bal kat ini ru ulong bakoi, Jesus Christ ulong bakoi, belai jeri ulong bakoi, ka badan kam kolong yengi, ba ngide berlong ki bakoi. Kumbang ni juplek jumot yang dia, man la kapo, sewan kasi sejan, lada ngimla ban sum ru man la kasni rai tak chuan ka sing senja ni kamet jini kala dawa pengide ban sum tu kunju ru kan lo tam lai ka jing em ba kan jam sim lada ya ka do ni i kata ni dan kam ban pun khot ni dan kam ban ri sumar bai ka kan lo tam lai ya kali ka sim ka ba ublai ula ai ka pangingi ba ni dan kam ban pun khot ke ya ka kalau tiya jungi kala belong ka khot bat ka ba suba la ni ka ba ong ka bamdan kanu ka jing jakhlea ka dei tang la da ngidan ya ka jing pen khoi ka ba mat la ka sni ka jing em jong ni abang ikran spang ka jing pen khoi la ni ikran spang ka ta kum long din la ken ban ko ngu ya ktin jong lai kum long din la ken mat pen bahai shu yang ti ya ka jong ni ka ba bible ka ba kai bangi dei ban long khoi nadong sedang la ba long nado khli hadu tersim kejan kata ka papa sa kajinglong ba do bat ha balong kejan mesim ko ba ong nadong sedang ka bumut hing ya sim ya kata ka banta nadong sedang hing ni ha ba khot yala ka jong gm kuma ong kidan sibon ki banta ba ka bible ko batay ba ni don kam ba pen khot next kam ba pirung saktin julai ki kumta menaru da kumno pen khot yala ka lenti ka ko o lanes sumar ya kaktian kejong belai kum taru kaktian jong belai kai ni kum no bangin sumar khoi ya la kajong kajing em ha kajing em jungi kadan don utulit bangin nikran idan dikti dikijat di bangin krai kita idan di skor di bangin sengap bangin slow idan nanta idan ki khamat ki bangin pek laning khap rem te kum ta ha kajing em jungi ru kini di khot met jungi kiban ni don ha ka jing em jumi ni don kam ban long di bala pen khoi ngau yaki ni don kam ban long di bala pen khoi ngau yaki la da pen mau Jesus Christ haba ukio ban syayak halo ka dik pna tang ka wei ka pop ru uklam le hadu ba ukio halo ka dik pna kam dan tang ka wei ru ka jing jakhlia ka jing em jong u han rei wal ka taru kloi ban IT lo ka jong ka jing em tang namar bat pen khoi na engi nama kata lada uta ubah la khot na ini ulong ba khoi kumbala ong ha steam ni kom Petrus ni dan kamru bang ni hap ban pen khoi ya kalanti jong ni ka ba man la ka sni lada ni pai sha ka ktien ka thle ka ktien ka jong blai ka hikai ban ni dei ban long ki ba khoi ha ka ktien ka thle kumta ka sti sha ki kolosai kalanong ka basau ka khat ban riu ba ong
ai ba ka jingkran jong pi hala ka sngi kan long ka ba jali ja bala pentiang da mulu ba pinyo te kumno pidai banya pen phai ktien ka uai pa uai baro kani ktien ka hikai ni ba kumno ni don kam banda pikir ha banda long kita ba husiar ha hai bidai ba ktien ka thli wat ka akor khasiru ka hikai ni sibon kita dijingkai sapang ka ktien ka thli ka ba ni ong ka ktien teman te kumta kano tam haba ketin zublai ketin ka baem ka hikai ni ka keren ini bangin long kita di bala pentiang bangin dan ni kata ka jingmat kum kemlu ha ka bidei bat ketin ka thli nama kata kum kita kisamla kibaya akan ti akan Islam pakai ketin ka jumblai dak kumno pen khoi yala kalti kaba khmat kalon ban husiang ni ban pen khoi ban kunai ma yala kan kom kran ngani ka ktien ka thule kam a kalong dak kumno jala syu man pen khoi lani man pen bha syu yang ti ya ka juni ka khmat bangi pek man la sni lani puli ka gospel trong lokas kalau nong ka bakhat way berkhat ka ba lifestyle haka dur khat ka ong gumni ka syarat jong gamat kalong khmat nama kata haba ka khmat jong me kalong ka basngur ka mat jong me baro ru ka shai bha henrai haba kalong ka bajungut ka mat jong me ru ka dum angni pisla sotu shai ka kelambu ri kendak ru kini ka khat ka kran shai bek spang kumlo ban pen khoi yala ka jong jiem dai lengba ka khamat ka bangi pek man la singir unjo ka syarat abing ken spang ka syarat ka dikata ka bangi penukam ka por badum hagini si jong nyimna penukam syu ia ka syarat nilai perekam di light solar di light di balas charge henry kenal por musya memba dang duna kani ka elektrik kani ka light pun ki sistem tang sukan dum kila ju perekam ya kesyarat balai ban yo ya ka jingshai haka jaka ka bodum tikum taru ka ktien jumblai ka ong ba ka syarat kani ka jingshai jong ka mat ka de khmat kabang ipek bat ong ru lada ka khmat jong pi kalong ka basngur rene ka khoi bahkan haba ong sngur kamot ka walam syak ketin khoi haba ka khmat jong pi kalong ka khoi rene ka basngur kemal kani ka mat jong pi barok ru ka shai bha ka shai bha lada ka ni ka khmat jong pi ka pek rene ka khmi kita ki ik tiba pen wara jingjak nia ya kamat jungi kani ka mat jungi ru kasa ha ka jingdom ka jungun na ka jingim jungi bon ba ka jinglong breu kidan ni ka jinglong ka bajungut ba ka badum namar balai kali sipan taru lingba ka khamat ka ba tin jumblai ka batai ba ka dei ka ta syarat ka ban ai ju sai kenang makamat baru singgil kalong kaba don hakadi sur bat kajing khoi tikum ta kum tibangai ban pen khoi ya kalau ti ya ke jongi hang ni slap thai ban poi se ka thong kalong kaba don kam bangin sumaru yala khmat ibakan jado nomor dagini khmat bakan jado ka wara ini bantai sya kata jinglong ka balong kenjam sil habang ipuli ketin jublai kumnung ipuli ka kadenong barang bagi pek ke khmat breu ubam pek ya ketin jublai breu ubam penekam ya khmat ha ka ban plik jemut ya ketin jublai kumnung ke tips fal kata ka jinglong khoi kumnung ke tips ha kumnung ban pen khoi nai la de ha bedai ba kena tiya jengki sabang malah kasih yang Islam tadi. Dikumta, ni don kam ban pensuat
dan kam ban pen ha si bentaru ha kata kan kompet pijongi balai karukom le aban trai karukom le aban trai kane ke jinglong kapa simat jonga jong ti barot idan lala ka jinglong idan lala ki jong kam idan lala ki jong ki jingle ki mangile man la sini na dan la ka jong ang no iba karman dan la ka jong kam bai hak le ikon bi kapan dan la ka jong kam bai hak le pi barot pi dan la ka jong kam bai pi le ha kata kam ka ba pi le man la ka sini Biasa kum kisamla ki badan ke jipuli dan la ka kam ban pendap dia ka kam ha kam ban puli kum ki rangba kum kilong kemi ki ba pek ba kemi ya ka yeng kesem ki ba pek ba kemi ya ka ban pendap ha ka yeng kesem baro ka tin tu blai ka hikai ba kum no da kata ka kum le ru ka ba mala ka si jungi ni dan kam ban pen khot kenapa kan tiat jungi ka long khot kum ta ka siti syak ifsas Kasiti siya ki Ephesus. Kalanong kabanriw. Karkot kabanriw bat kabanyaw. Hak ni karkot. Akan sepang kumno. Ingin lak man pengkot ila di. Hak karkom lek jungi habang itray nikta. Da kabasyakri kamat. Kum kinong pensubhay gubriw. Andai kum kisyakri kres. Da kabale ya kamon ulay nadu kamusin. Da syakri da kejinsko bah kumutray di om hakibril. Ka ba pile dan kam manle hakam khot. Dan kam manle hakabalong janay. Kumang om kibaikai school ba pikai. Haba pisyem miladi kum kinong hikai. Bu ba kani kakam. Bu ba kini kena. Kilong kiba ngahap ban pen bhai ki om tang namar ba ngan tedak ikan namar bagi ulop kum kiba lek belas ni bo ia katu kam kabal ai ki bertrai kalong ka kam ka khot da ka ba pintrai ha ka kom ka ba biang hoi ka dan ka por syong ka por trai ka por syong thai ka por ban trai ka por bam kum ter henrai ni hap ban shimru ya kata ka sinjam ya kata ka jing perkhat ka jing im jungi ba uta uba lakot ini ulong uba khot ngiru ila ding dan kam melong ki bala pun khot te kajing em kustan kam kot tam bensu mani jau blai rek kadang kamru banyak trai banyak tak te kum ta ka tien ju blai ki kai ni ba bang ni trai kita abang ni lek kanu kunuru ngin da syakri ba kan ngin da trai ba ya ka hakarukom ko khot kumba ngin bo ya thong kani ka kam ka de bo blai la kan khoi nga dengan syakri u ru da ka ba ngin bo ya ka balong kan hakateng jong traji stress bangin le ignu ikam bangin le ya kata kam ka khoi tang po ka balang ka bangdon lani hapo jong ka compound jong i mani lani kam po ka balang ngan le ka khoi Hindi, dal alay sabar naman ka kakam po balang pat ngan lek kamaman naman ka di kakam makajado Henry M. Blay uklam ay tayo ka musim. Uaro ini kado kabangin im man kasni. Ikum ka, kum kisamla, kum kirangba, kum kilok kini. Ngin siyem niya ni kabanta. Kabangin le ikano kabanta. Kato ka rukom le kabapipi le. Haba pitre lagi pile ikano kabanta. Le ka banlong ka jing pedan buram yu play kebalong komoto bak ka bahikai ru ba pelak pen khot yala ka leti ya ke jongpi bon sin hi ka bible akan ba khat sia ka jing khot nak roi ka por skoi pam lala puli ka bon sin hi kaile ban khat yi pi kaile ban tertai pi ban wan sia ka jing khot nakaway ka por siya kaway pan usol lalong ba siya clear ano ka katin ka jong blay kasuro jong distress ka kat siya kaban pelong ko yu but long way uta la ban ra
ban pla yang gospel ke jung kris na ko ke saka ko ipat Samson ula dubor adin ba ula bu ke jing tuai so play kalau don biang kata kapor ka ba kumno la pun khoi biang ui ya kata ke jing bakla ke jung ya ka ba kumno pendak ya kam ha kaminat ka ba uyo ban pendap ya ka kita cibun mengorak Henry mengorak ni bisutuk ba kumno baktien jung play ka khot na ko por so pat ba dang ta jung ni ru ka khot na ko por so pat bang poi sa kata ke jing long ka bo khoi kai ka daw ka ba ni her ha ka jing em ka jam sim kai ka daw bang ni her ha ka jing long ma ka jam sim habang ni mane yu blai ni dei bandan ka jing krang ka jing sliang ong tang ban sepedak nakam habang ni mane yu blai dei bandan ka jing krang ka jing sliang ong tang ban sepedak nakam menang kran spang ka jing khoi ni dan kam ban pun khoi kenang ba ni la ban sung tho ya kata ai ke ru ka man ka jong blai ban yo ya kata ka jing khoi lihat ban siam ni kisinjam kumno lihat ban sumar kumno lihat ban play jumut bahaya la ka jong ke jing em kembak tien jung play kai kai ka jing kali ka mi inta pat kai ka taw ka ba pelong ba ka don ke jing hiar ka jing long ka jam sim habang ni mane yu play ni di benar ke jing terang ni di benar ke jing sliang ong tang ban su pendak lokam di kumta ka sam jung debet long sau a Lenong besar buat khat benkong bat baar. Kakran ba ni di benar kam rekat bat ke jing terang kaba ke jam sim. Menpulu ika kumba kalong ha ni khat benkong bat baar. Lenong kaba sau a. Kumba utrang ukairang ya dua Unta katrang kami sim jonga yami ublay. Kami sim jonga kasliang ni ublay. Ya ublay ba em lanu ngan wan. Bat ngan pau mat jung. Habangi mane ublay. Habangi mane ublay. Ni dan kam mandan ya ka jing trang bat ya ka jing sliang. Ni nomla Minamla ban mani yu blay klam ka jing krang bat ka jing sliang. Ka jing la jing ya sang jongi, ka jing ya mani ka jongi, ka jing ya sakri jongi. Kalong len oi lada nimdan ka jing krang ba ka jing sliang hapo ka mensim. Lada nimdan ka jing krang ba ka jing sliang hapo ka mensim. Hakapor pidi ka Kapor ba pidi ka na tapi terang mah tu kapor kalau kumno ka kasi sobang mandi ka handai la da pidi ya ka kapor ba kadang ba pi asno abyang dan kam di syur katu ba jindi ju pi kalong tang ban sudi ban like na ka jing tolak kana handai ka kambang katu ka jindi ka ba pila tangrang na ta ba hadu ba kata ka jindi ju pi ka soba ka pipwa syu ban berkut na. Tikum juru haka jing em jongi mamala sini. Habai dai ba ka jing mani yu play. Om tang bang dan kam bandon ya ka jing kot. Hana dan kam ru ya ka jing krang ba ya ka jing sliang. Haka jing em maka jam sim. Kenang ba kalam dan ka jing hiar haka jing long maka jam sim. Kidan bu nak ibril. Ki basmat balik yesen. Jadi kata ka jing lek sen jong ki pat kalak menlong. Tang karukom man pendap ika. Namar berkendan ke jing sliang bat ke jing krang. Kadang kau yang jitu kena haka bau wei nong keren nani nong yelap kat ba udang yelap. Bat pedan kata ke jing yelap ke jong haka wei ke jing sen he. Kat bau dan yalap hap nak pulpit nak khamat. Ladan wei breu basyang khamat khamat kasuki ka bah khamat
Kapa pai skmat jong pulken. Masjong pat ba. Kan bau ni unong yalap yak tin ke jong blai, unong keren yak tin ke jong blai. Ni breu la jau umat. Tau breu la jau umat masjong hati kemat. Bat haba. Ladai kapor, bat pekut. Bila ai ke jing roi syam musim. Bat kata ke jing jau umat ju kalau wan ra sya ke jing yam. Bat kata ke jing yam kalau long ke bajur hadu kata ta. Bat haba ki breu ki rambat le u. Kila lek men petengan u hangrai, om dan balak men petengan u. Lalu men peten ni kata jing yam. Dia balawai kata ke jing sen. Uta unong yalap mani unong keren yakin sublai. Haba ulalek ya kenduk makmat ya uta breu. Ulah keli. Kae kada go pelong ya pi berpenyam duk katu. Akapor bangalang keren banga yakin sublai. Bat tau breu ong. Kat bangalang pek ya pi. Nak kasuki syong ke jonga. Akan mau ulang semua belajak nak jonga. Bat piru filong kum tulang semua jonga belajak nak nama fidan pertemuan kum tulang semua kajimut ciberkat tu tau beri kaher sya ulang semua belajak nak bat pelong iu bonjau umat bonjam nomor ba ukun mau iu suo benut ba ulang semua tu belajak nak air bat mopai tu nak keren ru ui teman man mo tikum ta uyui kantor jong ulang semua hau ta nak keren kae kaba warra tolong lada pindan ke jing khoi lada pindan ke jing trang lada pindan ke jing siang wala pindan hapo jong ke jing mani lani ke jing syakri langru pinam la ban plek jing buat syak bajen liu lani syak balong pinjam si kumbalong ni breu kamat jong kadon haka jaka syong bat upai yu tinong keren. Andai ka jimut suka ju ka her sya ulang semua belajar no. Tikum ta haka jing jongi ru kum ju. Kalong kata ke jing perkat. Kalong kum kata ke jing maham. Ba ha kata kaliti yai ke jongi ke mamalas ni. Kam tam haka kam jong ke jing syakri ru kum ju. Ban mani penom-penom bulai. Lani ban bangin ngam sa kajing long kajing musim kajing trang kajing siang bat kajing kut kalong kabenon kam habang ngimdan kajing trang habang ngimdan kajing siang kadon kajing itrim ini kajing kaap kajing ma lak menong balai nan anuk sa ukulong ubam tangan su habalakai usra putih kaap kajing ma ya uta kulung lani kata kulung mudur hi kidan ikun baik kun yung ngap trek ba trek di trek ilai try pin subang mit try pin kemen mit try pin lenga pin pisa pin lengo pin bo ka jum kat balai ba ka kun jonga balai bu ni kun jonga trek bam trek di pin yele ban lek chaki hostel pin yele ban lek ban sumar ban pin is doktor banyak tu balong balai ba ni kun jonga kim trek bam kim trek di su tikum ta kan no tam ka jinglong ko jam sim kan don ka jing trim ka jing soma lada pimdan su ka jing trang ba ka jing siam ka jing em ko pi ka jing hiar ka jing ngai ka long ru ka jing bomla ban poi lani bandan ka jing pen khot bat ka jing bomla bandan ka jing sliang bat ka jing trang ka jing em ka jam sim nama kata kum ki bangai abang ni islo tu ba uta ubala khut yangi ubala khat yangi ulong ba khut idan kam ru banin long ki ba khut idan kam ru badan ni ka jing krang nang no kawan ka jing krang kawan na do no kumbang ila kuliah ka stam de bet no sapu ar khat ni kong bat ba ar kamet sim jonga ka sliang yu blai ya ublai ba in kajing krang ba kajing siang kawan ka do jonga ba kajing pi bat kajing kwa berai ru bat kajing sniru kawan na ka do ka jonga kajing pi
Marcos no menyau dekat barhuai. Jisu ukuran syai hak tu dekat. Nyau arhuai. Nang no ki wan kita ki jing sniu. Naba, na sepo, na ka dono ki beriu. Ki mi nak ki jinggut baman, ki baklem, ki bekai kentai, ki bapenyap, ki batok, ki bakuruk, ki bapensniu, ka ba arsap, ka banuti, ka ba kwan lalat, ka ba kemi sniu, ka ba kran beng, ka ba sokrau, bat ka bele bi. Kini baru ki baman, ki mi na sepo, bat ki petengit ki beriu. Mga orang kajing terang ru, bak kajing seliang ru, kajing pun kuat, nak kata kajing long kuat ru, kawan nak dok not. Bak kumjur kata kajing jaklia, kajing peman, kajing wak berai ru, kawan nak dok not. Kadan atli, kajing itu beri kapun atli. Ya ka pun kah kajing japi malah rasmi. Ya ka no pun berat nak, bak ya ka no pun bu nak. Kumta boleh wai kamon, boleh elok banjir, bak hang ta pihak pun soto lagi. Nganjit ia kajing pun kuat, nganjit ia kajing kuat, lani nganjit ia kajing jaklia, nganjit ia kajing terang, lani nganjit ia kata kajing bamkuat terang syuk, ha kajing ia bujung nganjit ia kata kajing kuat berai. Nama kata kum kita ki bangai. Kanu kaba am ilar kam, kanu kaba am is done ia kata kajing ni usah, ha begin berat lah. You tahu tenat on cat lah, kum miau tenat di sawai, kum no ba la krai nak kita tenat di sawai ubam sesuatu, ba la thang nak you hading, kum joru, haka jingim jungi, kino kiba pelong iki, kajing thut lani kata kajing warak sya kajing snail lani sya kajing dom, abha bangin. Mic nak kumpa mic ia uta utit ayah uta tenat jong uding sawai. Ba kita kijing snail, kita kijing kuat perai, kita kijing pun baman bola. Ilang kum kita tenat kibam seiso. Jadi kita kijing terang. Ba kata kijing seliang, kata kijing kuat long kuat, kijing pun kuat. Long kum kita tenat kibam seiso. Ia kaba kum lo elek sumar ki. Ba kin seiso malah kasni kijing yang joki. Kabak hadu, nalor bagi lakran sepang kecil berkuat, nalor bagi lakran sepang kata kajing seliang bat kajing terang. Kumno bangin yo ya kata kalenti, kabak kuat ya kajing imjungi pamalas ni. Kabak hadu kalong, mengidan kam ya kajing pembelian. Idan kam ya kajing pembelian. Kelam kajing pembelian, beriau, nanti ka beriau di kinamlak berpai sekatang. Menoi laga football. Try un practice tang si senam. Ba un lak bani lak kai World Cup. Rai man la ka step, man la ka janmiet hak ban penmelian ya dia. Ban lek sepok madan ban practice. Ban practice. Lem punta un lak kai un practice tang si sen, un penmelian tang si sen, un lak kai football for World Cup. Kemudian Rai unrak tang ke bol tang armitar lai mitar masak kini no. Nama kata ingat bersutuk ha. Haka jingim jungiru. Kikrstan. Idan kam ya ke jing penmelian. Ibreu ki bala penmelian ya dia batang cuan ke si sonde. Ila kuat baik ban mi na yem ban lek sajersan. Kata kalau aton tik man ke sini. Kan warak lalu kan nyalami pi siapa kata lenti ke berkut kita sibuk lenti bat lak ban berkut pi lak ban bahai kemat tu pi lak ban bahai ki skor lalu ya kejat keti tu pi kibreu ki balam melian tang suan ke sison de ki badan baik le lak kendet bit mestap ngan krek ngan krum ngan naik ban hair baik nak sesurat kata ki bon ba kibreu ki ba penmelian dia man sison de tang suan ke sison de lak sawah ki baik tumpak sekali. Kidan pun ki beriau ki ba penbelian ni lah dia. Tang suan kasni son dia. Kila dan si bon ki program. Kaji penbelian. Bon sen ni kaji penbelian.
Kadai kecik penbelian kapan warak ipi, ya kecik ha baik kecik sniu. Kadai kecik penbelian kapan pelong ipi, lah pidan kecik perang, lah ni, lah pidan ya kata kecik kok berai. Kadai kecik sniu, kecik penbelian kapan nyalam ipi, lah pinya ya kalenti bom kod, lah ni ya kalenti kabak kod. Kecik penbelian, kum kisam lah, akan tu ipi, di badan hang ni. Sim ya di banbo ia kecil pembelian. Kumba pembelian masuk kira betia. Ban sim yo kulgit bat yo bulat ban shot iki benar. Kidan kibrio kibam trek ban isya kem trek ban bam eru nama kion ngampat shot benar. Kak no tam ha ka jim jengi kum kibangai. Ba pembelian ban sim ya ketin jomblai. Ba pembelian ban bo ya uta ubakut. Balakot yipi. Kenapa pinlak menolak bakoi? Kita kibar pembelian jadi. Ban sim ya ka jingem ka jongki. Ban bo ha kata ka an bat ha ka jingki kai ka tin jomblai. Ban pembelian ba pilek ya kan kam kaman la ka sini. Ni dan kam ban penan kam ya ka jinglong do, ni dan kam ru pen kam ya ka jinglong ka jam sil. Yim lak na baro a. Kadai tetep pan. Ni dan kam bat pembelian. But habang ilong ki kustan kaketin jumlah ikai mangidan kamar premium siya kajinglong ko pa ngan puli ka shiti ke benkong tiu long sao kot nyaw bat pa ba ade kata an sabuk jing duai bat sa ki pa chamam sao nong kot ke benyaw pa Henry kentak ya kita terus kam kai bakla bat babik so men pembelian ya ladi sya ka jing rublai namar ka jing pembelian ya kamat toy tang kengiat Henry kata ka jing rublai ka bentoy ka penbentoy syek ibaro naba ka don ka jing kulang ya ka jing em ka pementa bat ya kata ka bangsawan kani kir hikai batu pembelian ya di sya kata ka jilong rublai abangi berpembelian dia berpoi sekata ke jinglong rublai kahikai kalong bangi ni pembelian berpoi sa jinglong kabakoi namar udah airu iya kani ke jingkai lalap pila berpembelian ban warak jimhaya kam emat ke jupi mamala kesni dah ka pisum di side dah shoot beniat dah piban ke jimbab ki batai mestap lalap pila berpembelian ya kamat ban ban warak jimha Bakata ka jing pembelian jepi ka kopen betul tang kendia. Nama pelai ka jing juni sebut na au gesni. Ka kalong tang kendia. Ka no tam lai. Lada pembelian le dia. Ban poi ka jing long riu pelai, ban poi ka jing long khoi. Ka ba pen bentoy ki baro. Om tang ka ba pen bentoy ya pi ka ba pidang em ne sla pertai. Habe ka pen bentoy ya pi ru. Onda pila e no ya ni sla pertai. Nama pelai hadir jongkaru kadan ke jingkular ya kata ke jingkular ya ke jing em kaban sawan baru pitep ya kata ke jing em kaban sawan ke jing em jungi ki kristan kam kut la ani slapatai andang layap lani ka ade ka por ban i no ingi nang ni slapatai henry ka no tam la nang idan kata ke jing penmelen ke jilong rubleis ke jilong kut Kap bapen mentoy ka bab kam kraw kolong ya kata ka jingim kaban sawan umedal ubangin yo dem kum kristan kam dei ni slap thai ndai ka dei hakata ka jingim kaban sawan bo blai un saai un sapenkop da kata ko purom ko kraw Kaba ladang yinu jor ba kali ke jingem ka ba malang si bagi kendo jingek dai. Kini ke jingek. Ladang thau pela. Ladang thau pela ka kia kali ka buram ko play. Uai ba un saai ka jingem. Jong kita ibalong real play. Iba pen khoi. Badan ha ka jing khoi. Te ai bagi ketien kilong ki jingkai. Kilong kiba pila ban Pali jimut susu la ka jong jing em nang ni skmat nama ni em ha kisni kiba ong no kumno
baca clear ni ngim yo I tayi ka jing clear jong mariam bon ki breu ki kran spang berni hat nomor ba kala clear pelat ka jing don factory hanrai ka ba ni hak ban kam pelik jemut kadai kumno kan jala da kamen sim jo ki breu bon kindai ki baca clear kan ora ka jing ma ni ora ka jing ma ka imang salang ora ka jing ma ha kan dia ka jing kenap ni em ha ka jing em ka ba ap jing ma ni em ha ka jing em ka ba malang si ka ba ni so seer nim so nong nim so shingan chu wat tang ban pelak yang kun tiru namar ka jing ja clear om de namar ba mi na factory ni ka jing ja clear kalong ba mi balak pun da brio la ni ka brio cukup ta ni nyale kan bala kum ki bangai kum ki samla kum ki riu romba kum ki long kini ni ki bala shem ya kata ke jing bakli bangi ngai tau Jesus Christ ni ulong bakoi tu ni nyale benong ki bakoi la kalong ka imlang salang la kalong ka kam ke jam kita mengasni la kalong hal ka long ye long sam ka bangi ya dai baki kun kiti ki himan ki para ki kimi ki pa ki bayin wasam la kalong ka kam ke jam ni dai baki baya trailang nani ka jing pulie nam ta ki noi kai baki kena school nam ta ki batrai ki kam ki pek ke kum no min plek jimot bangin shim ya kata bangin pelong ya kata environment bangin pelong ya kata ka jing ya pelum lang ke jungi ka kam ka bangi ya pentulun malah ke sini bangin long ki khoi ha ka jing long jing man ka malah ke sini kenang ba ka tia jungi ru kan long ke ni bakhoi ha ni nam la ban khoi lat ke baro in slap thai andrai ngin persiang pat naladi ban nora ke jing khoi shikwe punjo anam dan wei breu ni ka wei breu ru pitong ik nala tin ai ban bi bakin di kene kin yale ban shem ni ka khoi te kum taru kum ki bangai tu min ai ke ru iki wei ru amba kan ke jing khoi kan put nang ni kan put nang ke jing ju phi kan ke jing thrang ke jing sia kan put no han re ngin yale kan ba ngin wara ban bu baki teru kin so thrang ki teru kin so siang baki teru kin don ni kata kata ngaru orang kama ki khoi mar ta uba lapen ini ulong bokoi tu ni kai kok pa jing ba bnen ni ai mu ya ka teng jomi leng ba ni ko ko bang play jumot na tim jomi bang ai mu eme din jisu bodo bang ni kam manlong ki bokoi bang ni kam bandan ni ki frang ni kam bandan ni ki siam bat lu kan jisu bodo kita barok kin tuai nila kadai tang ada ni shem kan ya kata ka jing penbelin ka jing em macam ni kadai kan habang nilai bengam sekecil macam ni jisu dak abang me menikai susu dak ka jing ai boy musim ko tuai bamela ai ka jing em macam ni ba ko no kan tuai aba wala ni em hani slap thai ka badak dak jing dak clear wala ni em ha ka si ki ban ngem so shgai ni ngem so shulur shut tuai ban ya sharum senang lani bangin le ek eru kaba bah dari jisu bokodor apalagi kata ke jing syak kanguti apalagi kata ke jing bom yok lat ani ke jing duk lat no jisu bokodor ngai skam bidan nami uno plelat no plelenti hadu menta mi yang tuai hadu menta mi pek meri smart ngi ke jisu ngai skam ni skam tuai keti blai ke jomi ke bor ke jomi kan long lem long kan bak ngilang barok ke tuai tuai ngilang kibaret na kibaret ya ke jisu ngilang kiba duna ba kiba trot bor ke tuai kan jisu na angu imi mamela shim shaladi mamela khot shaladi ban pelong ke tuai kita kiban ya snot ben ha umodong belong me ke jisu Baba bat bersai khmat cumi tuai. Oh tuai ke prokai kamla itu. Dan Jisu mem itu tuai. Kino kita tiba la khot cumi. Tuai
na IT shem hi Jisu ya ka GM jung ka pamala ka si na ta prabangai berang ni kom ki samla kamtam belong kita kibanya kit kibanya ba kibanya tuai Jisu oi tuai ai ya ka mesim ki ba kindani ka siang ka jitrang dinamla tuai ban tulen ki kam la ki samla ki miala ban itrelang tuai nam kata Jisu kodor kapan bor nami ka Jisu oi gidan sibun ki kam ki bangin le ka jinglong ba jedot mamalang sengi nak man le ki tuai kapan bor ba kumno kita kinamlong din din pintiang everyday baka jitrang jisliang ban mani ame ka Jisu to yarap try ban kursiut ya ban KM ni sama ke try ban menyarap ki try bikin yang saya sian bakin dan ni ka jimut banga ngatrang ban syakri me ngatrang ban yo yala iktir ji ngatrang ban yo ban puli iktir ji Jisu pada ba kata ka jitrang ki kan long pan ka jing shai syakri we pan ba nanta ka mat ka ki mamang ka sui kunju try dong kat ikilok ni kirang baru badan hanya tuai bikin ang lasu banyak kesyalam ya kabalang tuai shitli bedan hang ni bikin ang lasu kan tuai ban warak ya ka jing shai ya ka jing ba apa ka eblan salang kaptam tuai ke ba kia empak malang sni ke ba kian kenduk ba kia shim malang sni ke jing ki bat pedan kam tuai bikin lo ka shiti ba kan sa ko pas kue pan dah kebatin buk itu raya ya ketemu cumi keman ya gini baru ngai ti ketemu Jesus Kristus no penen jumi tuai kalau ketaruh aman